Ha ka jingïalehkai paralok hapdeng ka Iran pyrshah ïa ka Costa Rica, ha kane ka jingïalehkai ka Iran ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem suk ïa ka Costa Rica haduh 5 la not. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Serbia pyrshah ïa ka Saudi Arabia, haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Serbia ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Saudi Arabia da 2 la 1. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Norway pyrshah ïa ka Switzerland, ha kane ka jingïalehkai baroh artylli ki kynhun ki ïakhaid khlem lah ban pynkhih jar naduh ba sdang ka jingïalehkai haduh ba kut jong ka jingïalehkai. Ha ka jingïalehkai ïaknieh rung World Cup na dewbah Europe hapdeng ka Kosovo pyrshah ïa ka Turkiye, haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Turkiye ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Kosovo da 10 la not. Bad lyngba kane ka jingjop ka Turkiye ka la ïoh ban rung biang sha ka FIFA World Cup hadien 20 snem, kata naduh u snem 2006. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Czechia pyrshah ïa ka Denmark, ha kane ka jingïalehkai baroh artylli ki kynhun ki ïakhaid da mar 1 gol haduh ba kut ka 90 minit, bad kumjuh ruh ki ïakhaid biang da mar 2 gol haduh ba kut ka extra time kaba 30 minit. Bad dei lyngba ka penalty shootout ka Czechia ka la lah ban pynlem ïa ka Denmark da 3 la 1. Bad lyngba kane ka jingjop ka Czechia ka la ïoh ban rung biang sha ka World Cup hadien 20 snem, kata naduh u snem 2006. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Sweden pyrshah ïa ka Poland, kum ban shu pynkynmaw ka Poland ka la lah ban pynlem ïa ka Sweden ha ka jingïalehkai playoff final ha u snem 2022. Haba phai sha kane ka jingïalehkai mynta u snem ka Sweden ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Poland da 3 la 2. Bad lyngba kane ka jingjop ka Sweden ka la ïoh biang ban rung World Cup hadien 8 snem, kata naduh u snem 2018, katba ka Poland ka la duh ban rung sha ka World Cup 2026. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Bosnia and Herzegovina pyrshah ïa ka Italy, ha kane ka jingïalehkai baroh artylli ki kynhun ki ïakhaid da mar 1 gol haduh ba kut ka 90 minit. Bad dei ha ka penalty shootout ka Italy ka la mad ïa ka nam rem ha kaba ka la shah pynlem da 4 la 1 ha ka Bosnia and Herzegovina. Bad lyngba kane ka nam rem ka Italy ka la duh biang ban rung sha ka World Cup naduh u snem 2014, katba ka Bosnia and Herzegovina ka la ïoh ban rung World Cup ha ka sien kaba ar, ka sien kaba nyngkong ka dei ha u snem 2014.